Kibor badek mi ya kapung yam na katanat Meghalaya Energy Corporation Limited kila pentip baga jingdan ka hapung yam kalakiu bat hakapor saw beje janmit jong spotre ujelio arja arpulai ka jingdan ka kalapoi sya kalai jar shispa andrupun point saw lai put Henry kani ka jingkiu ka jingdan ka hapung yam kampat mentoi na ka jing slap ka beneng borok shisngi ha kani ka sngi bat kani kalalong tang ka jing sngoyo mensiam ya ki nong trai ka MESL bat ki pat ba nong sok snong ka jela ibasanya jing permi boarding electric na kani kapung Hagi kendiat sngi namar ka jingbam yo slap ke sarkar lingba menteri rang ba ka jela u konrad ke sangma kala pentip balada yo slap kani ka jaka permi boarding electric kala pan poi sya ka jingkhang kardap Kani ka jingkiu ka jingdon kampat la wat tang mantap no ya ki surok rem bat ki dolen nong ha kani kapung ya ka ba ki pat ba ha ki diki kniat singi bladap kila penlong ya ki ki jaka le jongok kai bat jaka sang pengat damar ka jingbam don slap ha ka no pai singi jong spau tari ku jeliu arjar arpulai ki pat ba ki dang yai beteng men le jongok kai ya ki ni surok rem bat ki dolen nong ki bala pau sering ko nadu kita yo bladap